Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Hakamit janga khat Phra tarik Jillio arhaja arpun rio ki Paidbah ki bomot hiar daki kali na mau mlo mau samok bat ki we tan ki bitar lab Namar ke jingsha pakhang jongki hadu palat Phra Kynta tang Namar baki bor pulet bat ki kali khwai ki le bantan ye ka Trok dampa ka ba hab ha ka jakar riat ka tip kum ka mau perkong Ketika Trok ka bakit mau ria ha ka jingsha ka dai ka hab nadu ka jan miet janga khat rio tarik Jillio arhaja arpun rio param syam ladan menu ru bamensau Hindray, deha ka khat Phra tarik Jillio arhajar arpun rio lawanra sabtali ki kali khwai bantan ni ketika Trok. Ketika Surok ka deiru ka bo jing mana ada ki bor penyat ke Sora Civil Subdivision ba omsha ya ki kali kit mar bakia bakin Ïaid. Kani ka pensa lengo yo Paidbah ba kumno kani ka Trok ka rung lengba kani ka Surok ka bakimba. Hagapor bala persang banta ni ketika Trok la pensange lut ya ka let kawan ki kali kata ki bawan na ka than Sora lengba ka maumlo bat ki bawan na ka than mau samak ka bala wanra ka jingdheng kali ka bajur. Hindray kita ki kali khwai Namar ka jing kem ka Surok kim syam lala ban lei bat ka ni ka wanra ka jing slam ka ban na ka jing ling a ka penlong ya ki Paidbah ban bitar. Hakatika miet ki Paidbah ki le nia lor ka rukom ba ka Trok dampa ka la ban Ïaid hakatika Surok wat la ka ladan ka jing mana bamsa Ïaid Trok hakani ka lenti. Kadairu ke jaga khla ka ba omdan ki dukan bat ki Paidbah na ka jing thangan ki la poise ka jing kiu ing hadu khli bat let ya nia bat ki pulet na lor bat ki banya kali khwai la ong bala plat biang ya ka let kawan hadu palat siteng miet ka ta ka step senya kumba ka por khat ar siteng kani ka rukam long kalawan rai ka jing so khia bat kentui ki bor pulet bat bor penyat ka Sora Civil Subdivision ban sim jingit khli bat le ka badon kam Namar ka te ka Trok bat ki bor pulet hi ki la pendik ya ka let kawan Paidbah ha ka te ka miet Leo jing tepru ba ka Surok hak te ka benta kala songs Namar ka Trok ka bahap kala khurlut ya ka khendo bat ka la bantua ha ka nu ka por la rajer le sau slap ba la ong ba ka Trok ru kandang sa ha ka ju ka jaka Namar omla se ya ka na ka jing khem ka jaka Yang mana penkan ban berbak. Kata kayak TV ka ba ni kata. Thok mano. Hah? Penkan mano. Mano ai bon. Kata kayak TV. Ai bon maki berbesar maki. Pe sama orang pi ka Trok. Jar mana? Pala ti habi banda syai ni. Khot be tu molek try kali ni ban siu bang phniang ya na sikrem ru leng na ai bai bam ni biang ni. Ngibe le yo ikam. Ikam ngibe le yo ikam. Kau po ai kata tadi. Ni belang ko. Tapi ini sak senang ni. Kau ni. Dah filak mati yo. Tapi ko ke biang ni dah siu game slow ye. Lagi di sini sudah di kamar dah siang tu. Oi, Kenua. Kaliu. Pawan itu try kali sini. Nyapan bang phniang yang tay am de basangan mene absang ni. Tadi biang kabai sngi bai kamai bai biang be. Surok bala khang banyak kali Ïaid je. Dah biang kabai sngi bai baro steo ngim sabi baro steo tan bomon. Tan be tan bomon senang di Surok rom lele. Pelak cuai ngi dia baro khoi tan baro simin dan baong ni. Di bentan apa kedai Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.